Ki parabangit baro lembat ki parlok baro ki bepet ye kini ke program kabawan sepiling ba ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro. Nyai ku blay pi haga gerteng ka baim ka badan bor ka jong utray ba unang panim jongi Jesus Christ. Nyai ngu yo blay bangi yo pat ye kini ke way pat gamit ban yesem bat pi haga ni ke program Bible study jong kabalang. Bangi la sedang mensem tayo banyak keren katu kani ki benta ki biade bad ki jingruai ha ki jingeseng bad ki jingruai di Bible bad ha kani gemit ngin keren hi ya ki jingruai di Bible kani kani gemit singi baar ar phusan tarik ubna Agus jong kani kesnem ar hajar ar pho swabing ini ya chakmat tong ini phai soble ha ki jingruai ko blay ko kpang jongi ubahabning kaburom kajingo kajingero baro kalong ye kakateng ka baim ka badan bor ka jome ba meladon ringkat bat ngi hadu kani ka khlibat ka bamanta kan rod ba ye wat hapadeng kini kajing e ki bakir tawiar saudong kajingim ka jongi me ai ngi kalat bangin syakri ngin mani bat panan burom ye kakateng ka jome ngi dona trai hekeni kapor ban beteng ye kijinge tei kijinge slok halor kijing wai ri Bible isne ya trai ya lau jong syakri barit batlot jong me hapdeng kijing tlot kijing duna ki babun ki badon to gersan bor me atrai bi ye kamet ye kamensim bad jing mod jing berkhat bagani ke bentah ke bangin ye tei ngin slok kan long ke jing kerku ke jing mento yang anengkong Badengi lang baro kibayapet kibayot sngo. Shania IT la di hikti badon bor ki jong mekan ran. Padiang yigini ki jingdwai ki barit. Na bagagateng Jisu ngipan. Amen. Kumbalaong mensim tiyo ngilaya kren katu katni sapang ki jingdwai jong kabalang. Yagi bala penkelaktiin nakaktiin pareng bat nakaktiin Welsh. Laya tu bagi sahab missionary hagita ki por ki ba meningkong ki puli bat penspel ye ki kintin jingruai bat ki riu ngai Kristan jongi ki yarwai de gesur balahikai kawai kalain hadien kawai pat bat dei na du kata ke por baka ne sa karukom jongi bangi ju puli ye ki lain jingruai silan arlan ni sidkhot haswa ban yarwai hadu mentang. Nalor gitu kisur pareng ni kisur Welsh balaya keren mensim tiyo. Lamiru kisuri Bible kibarhem bad kibapen ki mensim. Kiba ud bad kibatut haga do'nod. Karbanya lam ya ki mensim kibriu saka jingkala kabambud. Kini kisur kilong. Let's see baki kasi jongihi. Kilaya ken ud sur halor ki kentin jingruai baladon lepa. Don ru ki jingwai ri Bible balami ringkat bad ki kentin ki basyo mensim sibon e. Bad kini ki sur ki don ru ya ka church mode lani ya ka tagasur balang kasur Kristan ka bapaka habang ngirwai ya ki kilong ki sur ki bamihi nalaga jong gari. Hagakot jingwai jong kabalang Presbyterian kabalapan mi hagasnem siya jar khandai spa sanpun riu lapan rung ye ki jingwai Bible ki baong kumni ya thu kumensim jonga sano pan saher ngan saher salendet jong kilo bad kasur jong gani ki jingwai kalong kumni ya thu kumensim jonga sanu pan saher ngan saher salendet jong kilo ngan saher salendet jong kilo susu laburu sa kaway ki jingwai Bible kabaong ki angel ki yahat tawir bat kasur jong ka ki yarwai kumni ki angel ki yahat tawir ki angel ki yahat tawir
Ki angel, ki angel, ki angel, ki yatawyar. Bat kum tu ter. Nang ta ka don ru ka jingwai revival ka baong ko blay ko pa jonga. Kmi kti bat kjat jonga hakat nomor ka basan spa prabhun riu. Kasur jong gani ka jingwai kalong kumni. Ko blay ko pa jonga kmi kti bat kjat jonga. Kmikti batja jonga, kmikti batja jonga. Bat kanang yat, nagaway kadukot sigaway pat. Sagaway kijinwari Bible kabadon hagan nomor kaba sanspa prabhunyo, kabaong galong ukris jongpi, balayab hadieng pona. Pat kasur jong kani kijingwa kalong kumdi. Galong ukris jong pi. Balayab hading puna. Galong ukris jong pi. Balayab hading puna. Laban sengutu ba kini kijingruai kilami hadin kari Bible kabaningkong. Kata hadin kari Bible siajar khandai sepan riu hari kasi jaintia. Bat laro ban sengutu ba kini kisur jingruai Kidei kisur kibami nalaki jong ki brio ki badai nagari kasi jaintia kajongi. Nalor kini don ru ki jingruai Bible ki bom sim lapan rung haga kot jingruai Henry ki baki juerwai bhaman swa. Bad kini ki jingruai ki longkum ni kum ko Jisu banga ied mensiem jonga. To ya lam tu ya lambe janga bangan poi se jeng ipa kasur jong gani ke jingwai ke yat kum ni ko Jisu banga in men sim jonga ko Jisu banga in men sim jonga. To ya lam ben yanga bangan poi sa ying ipa. To ya lam ben yanga bangan poi sa ying ipa. Kasur kalong kaba kaba sungso mensim bat kaba sungso tiang ban kan od yaka. Nyai ngo yo blay baulapan miru hagari jongi yo wave sakri jong ublay ubarat ba ubalaya lap kambon nagijing ruai kata uba dober wan senong. Uni orang ba kibabon giyatip ha sepang jong uday nagasenong nongrim na warding. Yaw bala jutip kum ikpa ka flo. La antat balakha yau hagasnem siejar khandai sepan riu. Bat ulalong kristan imat hagasnem siejar khandai sepa arpo khandai. Hadin ula sajid kum utumen besan. Bat ulalong ubriu ubadap dau mensiem bakoi. Kiong ba uid kata-kata banruai, badhabau ruai usadru. Urwai om tang hakipor bau poi samiet haki jingi seng sub district ne presbytery. Henry hang no habau poi bandon. Habakawan kamensiam ruai. Halaka bok haila bau yat seneng serum. Hayo hahat halanti hasingkien urwai. Bat kijing ruai jong u barok kilong sapang u mensiam bakot.
Hakakot jingruai jongi kakot jingruai ki HB don artli ki jingruai ki bau ju banwai. Kata kawai kadei kabaladon hagasan spa khandai po kabaong kut jingmut baro ban khot kerpat yau men siem bakoi. Bat kasur jongka kalong kum katu kasur dan dono jonga la katu ngit temple jong be ai kan long. Bat kawai pada ke jingruai ke ba ngijuir wai bha hagi jingi seng kam tam hagi ni ki por ki ba menta kalong tuan men siem bakoi hanga rung hapo kado no jonga baro ki khon jong kabalang Presbyterian hari kasi berjantia ki nang bha ki ni ki sur bar ki juir wai bha hado menta hagi snem siejar khandai spa nyobusan nyobun riu la dengan bakla lami seikong beautiful chocolate ibadang kumba arpo snem e kerta hagata gapor ibalaya yalap keleng bar ki jingwai ki bai penon kam hagi jing elap jong i kambon kilong ki jingwai di Bible ki babon ki yo mat si bon ya ga jing chemen sim ya ga jing ban thamai ba kan jaman sim ling ba ki jingwai bar ki jing elap jong i ka wai di ki jingwai ki bai ju e banwai kadai katu ka baong ye ki sai khom jong ka rai bi melap that da jing e blay bari jurwai ye katu kusur ya ki sai khom jong ka rai bi melap that da jing e blay bat gum tu ter hagi snem shejar khandai span nyopun nyo ter commission board jong ka KGP sinot pelun hagatu ko por kalapan long ye kijing eseng yelap crusade hakeleng kijaka hari kasi berjantia but kijaka ki bakala yo ban pelong ye kijing eseng crusade kilong kum hasangpung hanong stone hasora but hawe hagi di kijing eseng crusade kibabon kijing ruai day kijing ruai di Bible hagsnem shejar khandai spa prapo Commission Board kalapan bi no yakini ki jingruai di Bible hakakot jingruai kabala ai gerteng ki jingruai ka jingpan im kani ka dikakot kaba kasinot pelun hagata kapor sijar khandai spa prapo kalapan bi hagaba hangni ki don ki jingruai revival ki jingruai alap yakini ki jingruai ki bala bo hagadikakot la lum la compile yaki na ki kot jingruai bapher kum ka kot jingruai jong ka sela preaching campaign ka kot jingruai alap ka selong riwar presbytery ka kot jingruai paila evangelistic campaign ki jingruai bathiang ka seyon dau edge bowers bat ki wei ki lapan rong katto kat ni na ki ni ki jingruai ki badan hakiti ki kot la shim ban bo hakani ka kot jingruai ki bakhambon na ki sur jingruai hakani ka kot jingruai jingpen im ki day ki balami perthei hadien kari Bible siajar khandai spa sanpun riu sanpun yo bat bon ba ki suri Bible ki badon hagani ka kot la pendon kampaj ba hagi jing seng ri Bible menta Henry ki bom shim la pendrong haga kot jingruai ki HB kum ka jingruai kumen siem ba kho topen kho yanga bangan yo ban her shari ngobha katuk surga ba niju e banwai khamtam habaki samla ki yalam yagi praise and worship service hagi jinge seng bapher ka surga baong komen sim ba kho topen kho yanga bangan yo ban her shari ngobha badgum tu der nalor kata dodru ki jingruai ki badan hagini ka kot ki bakhlam penrung haga kot jingruai jongi kum gani ka baong o ka kerteng bapala ba penim yanga kasur ka baong o ka kerteng bapala ba penim yanga pen im yanga o ka kerteng bapala ba pen im yanga
ka kerteng uji suka pen im yanga nang ta ka don ru ka wei ki jing wai ka ba ki parabange ki ba khaman shwa bat ki bala khamsan khamrang ba man ta ki juer wai ha ki por man shwa kani ka sur ka ba ong ngalambot bangan te ya la ka yeng ka ba he ka ba jrong bat bun sakri hinrei habangayo i ba ki lok ki la lejno ngala ong pleng satu ki ngin lej baro ba ka sur jong ka long kum ni ngalambot bangan te ya la ka yeng ka ba he ka ba jrong bat bun sakri Henry habangayo i baki loki la lejno ngala ong pleng satu ngin lej baro badan bunru ki suri Bible balapan rung hagakot jingruai ki HB jongi kum ka jingruai Try kum hakas ngi Pentecost atu teda ka borba bahakra number sanspa prabhupra nata katu kejingwai kabaong kijing long barim ngala eno baro kabalabu ka chorus kabalai pusau nata bade kejingwai Jisu nong pen im uwan shaper te dan ting ting ise erwai de kata kasur hakapor Christmas henrei kamlong kabade ban wai de kata kasur hakapor Christmas maka don laga jong ga sur Christmas kabaya dehi bat kapor Christmas nang ta susu kijing wai ri Bible kabaong don hakaper te baro number kandai pun rio ketu nang ta ketu kejing wai lagi o yanga ki wanka kasur ka ba hagajing sisang gi jurwai jing seng daga wei ten re ki pori Bible hagajing seng ye lap ngirwai ketu kasur lagi o yanga ki wanka But marway nga yadlingo nang ta susu katu suri Bible kabalai spa kanyo kadonot kapang kabaong kadonot kapang ngasliang ngatrang badgum tu terter badon bun kiwe pat ki jingwai Bible ki badon haga kot jingwai ke jogi Kajingwai tu kumensim jonga sanu pansahir meneng alarwai de katu kesur revival kabalami hadin jong ka revival kabaningkong. Tenrei hadin jong ka revival kabaar siajar khandai spa sanpun riu sanpun yo imat lambi no ada ka weipat kesur kabaong ya tu kumensim jonga sanu pansahir Ya tuku mensim jonga syadu pansahir ngan sahir syalin de jongkil o ngan sahir syalin de jongkil o Kaniru kalami da kani pat kasur hadien jong kategori Bible kabaar. Kini pat kidei kijing wari Bible bajuer wai bahamantan. Henry umla pat bansem mando balathau yaki ne nagano gathan kilami. Kini imat kidang sumi hagini kihindiat snem pat Islam Bat kita kilong katu kijing wai kabangi share wai bah. Tuhan mamiya mensimba dawa Jisuhi kumjuru katu kujingwa
a tri-party Bible, a tri-party Bible. Nang ta susu ketuk sur jingwai ka baong jong ketuk jingwai ko try Jesu tang hamehi. Ko try Jesu tang hamehi. Nga xem jing sok jing kmen. Nalor kata, kani ke jingruai lais paan ribu kendairu, kadon kesuri Bible. Bar kata kesur kalong kumni. Borba pela katre, haka jing im jonga, na dobu jisurong hanga. Kumjuru ke jingruai, dono jonga laga tungit. Kadi kadon kesurtan rai ke bajir wai ke jingiseng na lor jongka don artli gisuri Bible bangi jir wai bah ya kani ka jingwai lais pakat sao kawai ke baong don no jonga la ka togit kumtu terter kum bajir wai but kawai pada kabami mentang kamadian kabangiler wai no don do jonga la ka tungit temple jong me I can long. Kiparabang ibi kumbalaong sekmat kini kijing wai shimlatip mano balathau surye ki kini ki suri Bible kimi na nagano gathan. Ladadon na preng kinong yalam jingwai hagi balang baro hapo ke KGP Assembly kibatip yakata kin subhaban pentip yang ngale si lani sa office jong ke KGP Assembly namarba ke KGP Assembly kadang penkre menta ban wat yaki nong tau jingwai nong tau tin jingwai bat ki nong tau sur jingwai ban bo hakitu ki jingwai ki ba msim ladan kerteng hatrai. Kata kalong ka jingkerpat na galian jonganang ni. Ka jingelang jong ka khasi jantia Presbyterian Synod pelun kabalalong hajirang hagas nem syajar kendai spa kendai popra. Kala sim ya karai ban pendon kampaj ba no ya ki suri Bible ki ba mi na laga jong kari. Ha ki jinge sengelap bar giwei ki jajing seng gi balong sabar na yeng mani Henry kat bala ha ki jing seng gi ba penlong da ga balang ha yeng mani hi an yerwai bai da ki sultan rai bala shim na ka kot jurwai pareng lani na ka nagi sur jong ka balang ki hari wills ki jing wai Bible ki don ya ga jinglong lani kata ka bagi ong ka karakteristik kabapala kabala ban penum ye ki do nod mau siang salem boman bat ban ya lam ye ki brio sha ka jingkala ka babot haba ka kijbi snod samngi kala pen kre hagisnem arjar lai arjar sau ter naga banta ka jingra ki ka jingdap shispa snem jong ka Bible hari kasi jantia kala kentu ye ki balang baro hapo jong ka ba haman la ki jieseng kam tam hagi jinge seng Bible ki balang kinyer wai ye ki jing wai Bible bat ki balang kila le kumta bat ka Bible kala sedang ban teleng hagi katu kat ni ki kendong jong kari kendiat pa kendiat kila don ki ba yo ye ka mensim Bible kum ka jing pun kre ya ka jing wan ka Bible hagasnem arajar nriu ka Bible arajar nriu ka balalong haga balang mairang. Kala sedang kajing ki Bible haga sisa jan. Kabadai ka arpo artarik ubra April jong kesnem arjar nriu. Bad kala peteng kum tu ter baro sisnem ha kitu ki benai ki babot haduk kesnem arjar nyo bad don ru ki balang ki bala rakhi ki bala yo ya kajing mad ya ka Bible wat haduk arjar pra arjar kandai ru. Kani kiri Bible kalapur keleng segi balang hari kasi bat jain dia haga bagi babon kam tam ki kena kila mad ya ga jingtre bapala jong kari Bible
tang sumarias dang ki jingeseng ki khna ki ler wai di Bible but bon sin ka jingeseng kala suyat kumta baro sibit hagi jing duai bar hagi jing wai di Bible teng teng hadu banda shai ka beneng but bon ba ki briu ki bala le jingai ki bala kled yo blei ki bala kled ru ye ki jingeseng ki la mad ye ka jing trei ba phala ka jong men sim ba khot bad kila kala ka babot bad kila phai shau blei ai ngo yo blei bau la penwan ya kari Bible arjan riu nyo kabala penthmai ye ki mensim jong ki banget ki khon jong kabalang bad wat ye ki weiru ki bompat simla don ha kabalang ba kila kloi ban rung sa kabalang hapdeng jong ki tu gisnem hadin ke jing trei jong kari Bible kabalai hakari kasi jantia kejongi. Don kibala ino ya ki jinglong barim, ya ki jingmlin basniu, bat kila kelapat syaga jingim kabatambay. Ki parabangi biye bar ki parlok, tongin ya pai biang kendiat syaga hendai jong ki jingrwai maneblay. Menswa ki jingrwai maneblay ki long da kita ki baki khot ki chant hagaktin pareng. Kata kabakan utsur ya ki kentin na kektin ke jong blai kam tam hisa kum ka nuksa utrai ulong unong ablang brod jonga ngan om kerdu kesam ka baar pulai kata kechan kelong utrai ulong unong ablang brod jonga ngan om kerdu kita kini chant omdon ka measurement ka batikna omdon ka beat pattern ka batikna henry ke sur ki snok jongka ki yat kat kum ki kenok kentien kum juru ya ka yonis like han riu katu ka dukot ka ong na bau play ula i kata-kata ka perthei ki don ka sur chant ka bagi chant hagane ka rukom na bau play ula i kata-kata ya ka perthei kat ba ula ai tino ya lau kun balaka marway ngajusung uit ban kan mau ya kitu ki por men bangadang kanda ba ki pastor ki balatemen ki temen besan ki balatemen haba ki thuk khana ha gi jinge seng ki khabrip ya la ki khmat bat ki ong lendet ya gid khot na gaktin ga jong blai da kata kasur kan ud kum ba kan ud jingrwai ya ki gintien ki badon na gaktin ga jong blai kum kanuksa le se haba ki kren japang ga jingban kala yo sol hagalenti Damascus ki kren le se hagani garukom ti usol ulaya kendo ya ga jing thaba jong kata ka jing thaba ka basat na u bat ula kalon ka kendo bat usol yo sngo ya ka jing sawa ka boong asol balay be pensitom ben yanga bat kumta ki kren ki ong ti usol ula jubab habolo yo sngo ya kata kasur baru ong melong u ko kenrat bad ong kata ke juba pada ngalong u jisu yau ba me pensitom ben mame kata kalong ka rugam keren jong ki briu haki por ki ba mendai haki ni gisngi ki ba menta ki pastor jongi kim pandon kamsu ya kita ki surchan haba ke tho kana ki keren bek da kata ka bagi khot ka spoken voice de show da kata ka chanting voice la de ka singing voice ka ba ngila ban khot de hadin jong ka reformation jong ka balang ba kita ki chant pada kila sedang bandu bad ya ki khot da ka tin ka jong blai lapan wan no ya ki haki jingwai meter ka ba ki khot ki him kani gaktin him kawan na gaktin Greek hymnus kabamot ki jingwai maneblay om ju ong ki him ya ki wei ki secular number henry ya ki jingwai devotional and religious number ki khot ki him
ki him ki long ki jingwai meter ki bala bo bet boranti kum ka common meter kum ka short meter ka long meter bat kum juru ki don ki meter ki bayai da ki dak jingken kum nyon riu di pranyo sound yo bat kum ter kini ki long ki jingken meter jong ki him ya ki him la tho khambun sin da ki kintien ki bakhia bad ki bajliu ki bakersoi na ka do no du breu u ba perkhat jliu ya ki khot na gaktien ga joblei kum kanuksa sasisien pat ka sam ka baar phulai hagat khot ka baning kong ka baar ka ong utrai ulong unong ablang brod jongangan om kerdu upentia yang gi jeka plang bejerngam uyalam yang harut ki ge bajai jai labu no ya kadi kad khot ha ki meter bad kalong kum badon ha ka kot jung wa jungi ha ka nomba ga balai spa ribulai utrai nong ab lang brod jonga ngan om kerdu haja ka plang pentia yang rod ulam ngaru barkani kedai kasiem lani ke common meter ke bagalan bening kong kedon prakno kalan ba ar riu keno kalan balai prakno barkalan basau riu keno kini kedai ke him kabalapen kala nagata kabaki ong ka Scottish Psalter hagas nem shejan riuspa sanpo lakot yakide ki jajing rwai Psalter namar balapen kala yaki nagisam naket khot jonga sam shaki kintien jingruai meter banagata gadaw la khot iki Psalter badai nang ni ba kinong thau jingruai him gi ba paunam kum Martin Luther hagas pasnem ga bakhan riu Isaac Watts ubalakha kasnem shejan rius pa nyusau hadu shejan nyus pa sabupra Christopher Tai Thomas Tallis John Taberner bad kiwe kila sedang ban penmi bon ki jingruai him ki balatip kum ki English him rodi yau Isaac Watts latip ru ya kum ukpa jong ki English him rodi kini ki him rodi kila Iman sim shibon eru ya Charles Wesley ubalami ha kasnem shejan news pa nyo bat ubala im hado shejan news pa prabhu kum juru Williams John Newton ubala tho ya ka jingwa Amazing Grace but kiwe de klem da kledru ya ka Fanny Crosby ka brio ka bamatla ka balakha ka arpu sau terik ubnai march jongas nem shejar praspa arpo ka bala tho bon tli ki jingwa him but katu kat ni ne kita ki jingwa him ki bamaka ka labo kentien la penrong ha ka kot jingwa jongi ka kot jingwa ki HB kiba buon na kini ki hymns kidai hadien jong ka revival jong ka balang kabalawan hakas pasnem kaba khatpra kumto ki para bangit bi ila yo ban ye pe chapang ki jingwai revival kiba ladon hakari khasi jantia ka jongi kiba mangi kum kabalang gila mat ye ki jingkir khu bagan jaman siem lingba kini ki sur jingwai revival kabala penthmai bor yaki parabanget ki jongi shimet habaki yo banruai yakini ki jingruai kabakhat do nga mla ban klem da pen pau yakini halendet jong kini ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro ki don ki shakri ki bakansai ki bala IT yala die ban pen bit pen biang yaki paro kakam kamlong setia ga basuk kakam galong kabakia kabashitom bat kababon kam ni pen pau ya ka jing sngongo kabakatpang ya kani ka revival series hapo ka jing lam jongi pastor ye jongi reverend dan sim ni pen pau ru ka jing sngongo ye itemen mesan one sweat ibala le na dong sadong hagabay day bat ka jing penmi ya kini ki program ki jongi haga YouTube channel jong kabalang kumjoro i ai ka jing sngongo kabakirpang ya iba evan nongrum ibalong uway na ki samla jong kabalang ibala le kia bha bnia bharu haka editing ya kini ki jingkren bad ya kini ki ji Bible study ki jongi bad kumjo ya i Mr. Penskem lang renja ibala
pendan kam ya ke video kamera ban ring ya kini ki jing kren ke jongi ublei uni snei ban kerku ya ke jing sakri bakordor jongki ling ba kini ki por ki baladep bat ublei uni snei ban yai pensai bor ya ki bakin yai ie ya ke ne ka kam ka baki ki ai na ka banta ke jing pendan burom yau blei to blei uni snei ban kerku yangi ling ba ke ne ke jing ya selok ke jing ban ken mau ke jing pentip ke jing kren halor kini ke jing wari bible bakan long ke jing mentoy kumbang laong yang ngan kong bat yang ngilang baro ki bersingap na ka banta ke burom ke jong blei amen